Ki kambam sab bonsin ki jupau perthai he kitrat traikam boper na kejing bot dien jo ki kenhuan ki badan kejing sungkhya. Ka kenhuan seng bahalang ka badang syumi themai ka balatip kum ka nyau trap integrated territorial organization. Kalami syakmat aksi thok dieng jong katayo bansai madan ya ka kambam sab ha ka Jante Hills Autonomous District Council. Habai keren bagi nong patai kubor kinong yalam keseng hito. Kilapan pau ba keseng kaliyo jeng tip leng baga RTI ba nagi wede kita long kubor bagadon kejing bamsap ha Jante Hills Autonomous District Council na kejing penya ki artli ki kerdap check gate ha Sonapur ha East Jante Hills ba ha Mokendur ha West Jante Hills. Usai Secretary ki hito uba wanbon dekar ulong bakat kumkaan jong ka trading by non-tribals ka Jante Hills Autonomous District Council dan ladlap iginung ki barjela ki bambiang ki kot kisla bat ki bamdan ka trading license kala bandan kuna kumba Hajar Tengka. Ulong bakat kum kijingte beliau lum na ka Jante Hills Autonomous District Council nadu unai lor kesenam Hajar Khat Pra hadu ubnai rempang kesenam Hajar Arpau. Lalap bagi kali ki beyat bean klem ki kot kisla na ki arteli ki kerdop ki don hadu san Hajar arspa kendai kulai teli. Bad ladakhen kelum ni kijing dan kuna ki kali kala kot syaka san klur tengka tam. Hendrai kala poi syaka council pat kalong tang saulak prapulai Hajar laispa tengka. Bad ula bu jeng keli ba syano kerja kapisa ke Batam. Ulong bagi nong tre jong district council mentala khatwei benai kim syim layo ya ketulap bala dagi nong yalam ka council nadu chief executive member bat ki he kidangi beteng ka kamban pentok beriai ka council kaseng kamban se ban bu igujing ujor bat ban ya dakelenti jonggaan pan pendam pan pensu ya kan ni jing su thet jong jersey ka bamsap jong ka council ringi hi hadu menta menne wadi nadu mencuai ki Fifth Finance Commission ro ka council syaka DCA ka IBET ya ka UC ka ba kila pendot ki pisah hendrai ni nelawat ni dikini ki duler na te ki RTI ngilap baka council ka jubab yangi ko ong ba ka pisah ka dangdon lada kata ka pisah ka don balai kini ki nong tre jong council hadu menta ki yo tulok ka council dangi perkhat la dagi bon postnam ka bu ya ka pisah ka interest kan khabe lada kimla ban ai 6% 150% kila abi ban ai ka district council ka don haka financial crisis wat hadu kin mentaga singing la dap khatwei banai bagi staff jong district council kim shim la yok tulap kala dap khatwei banai menta ti lada ki bor jong district council uklik jong district council nadu CM bat ki wei ki officer bat ki EM in charge jong ki department ba fair bikin lada ki yai fidang kum kini kam kiba pen ileran jadi pen i thau beria ya ka council bad ya ka district bad ya ka jelah jongi berak ko bai ni nagaling jongi ngim banse ban bu irik unjor bad nin yai dat kat kum kilenti jong ka ain